Tehakane kasngi ka Southrik jong Benai Jun senam arjar arpulai na kalian jonga kumu MLA jongka jirang konsensi ngapen pau ya ka jing songu ya blai nong bu nong thau hakane kasngi ka bakarpang hakaba ka Ribhoi district ka ba e ka jongi kala kenjo shakalai phuai senam bat hakane kasngi jongka foundation day kaba mangi kum ka district hibar okwe ngi rakhi ngi ken mau buram ya ki riu krau kiba lawanra lapinyo ya ka district ka jongi I Dr. Didi Lapang nangta I late Father Silvanus ngi nangta I late Sri Jadi Rambai I ex MLA jong ka jirang bat kiwi kriu paukmat kibalala banwarra ban penyo ya ka district ka bai ka jongi bat hak jogopor ngapan pauru ya ka jing hublai ya baro ki parlok MLA na ki santli ki constituency nangta ki MDC jong baro santli ki constituency bat kumju ya ki head jong ka district ki departments ki repair na do DC SP nangta ki officers baro bat kumju ya ki paiba jong ka Ribhoi district ka bai ka jongi ngapan pau ya ka jing khlei ba ka jing sokmen ba ai ba ka ni ka sngi nang ne shakmat kanlong ka sngi ka ba ngin nang yo ya ka ki jing kala ki jing saindur ki banang la ban kentiu susu ya ka Ribhoi district ka bai ka jongi ngakhot ngawer lang ya baro ki perlok MLA nangta ki MDC ki officers nado deputy commissioner SP ki officers ki head departments baro bangin tli lang kawai bangi train namta ban kentiu ya ka district ka jongi ha baro ki banta la kalong ha ka rep karyang ki development ki repair nang ta bangin yo ban crunch ka sarkar na ka banta kumno ba nang la ban kentiu susu ya ka district ka jongi khnang ba ki paiba kinyo ya ka jingman toy ba ka district ka jongi kumba pitip ka aspirational district bat ka jing angnut bat ka jing trang na kaliang ka sarkar ba kana paiba ru kumju na ka banta bangin yo banyi ba ka district ka jongi ka kiyo shaprang chakmat nang ne bat nga ai pen pau ru ya ka jing khublai baro sashi sen pat ka sngi ka bakmen ya phi ki paiba jong ka Them Ribhoi district ka ba e ka jongi hi baro kwe khublai shibun